ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise. Tangkumba pra kilometer ay na nongstoin siya kathain sepni kadon gaway gasnong kamanado hunday kulong kuma hagabaki dak kishin kiba pla hakani gasnong kibala antat kiday nado ki arspas na menshwa kidang don badang ne dangsa hado mentamen ne kani gaday gasnong mauli ba bantip kambnya halor kita kidak pla kiba don hangni nakaliang jong nonglum khubor ka Batisi TV ulah hiar syagani kasnong lengba ka jingyalam lentiru dau ba ano Dominic Lengkoi uwei na ginong syong snong jong kasnong mauli ba ban poi syaga jaka badon kidak kishin bapala nadu kipor jong memberim hab ban yai kejat kumba 20 minit na kasnong mauli ba lengba ki pentha ka ba ki ba he bat ki ba internet hado kata-kata bat keleng jonggani ke jaka layo iru baki don shibon teli ki mau bena mau nam balabu umen berim hadien ke jingyai kejat ka ba 20 minit ngila wan poi hakawai ke jaka ka baki khot ka ternang khon blai harut jongkawa yakani ke jaka la ker saudong deki maurit ki badang yaine hadu mentah uba ano Dominic Lengkoi ulayatu bakat kum ki khana pateng laong bakinong maule ba kila syong snong hajrong jong wei ulum kham haneng jong gani kawa kabamenta latip hi da ka juk ka kerteng ka ternang khon blai hangni kadon ka thwei kaba om judon banut ban leit sum lani sajjan namar hakapor menmiet kinong syong snong ki jiyo i ya ki kinja jing tau hagatwei ki ba pen pauru ya ki dak ba pranai kumbat tebe torchlight ka khana pateng ka ongru ba hakawei gasngi wei utemen ubalatip kerteng kum khang jat rimen ulalej ban pen up do kha hagane ka wa daga kenjaru bala thain de kisi ya ka bala jutip kum ka kwar bar uniu temen ujuyo shibon gidokha bar la ongru bahagawai ga step kat ba udang lej ban khli ya ka kwar ulalapan ban ya arngut ki khlung ki bahe kat ki khon brio bala dap shisnem ai bakilangat ha ka kwar jong u bat kilayap no haba ula sei ya ka kwar sarengko bat ulayo i penban bagi tagi brio kidon ya kadur ba phala bat usinyo ba jrong bat jerngam kum usok pailan kum tau ni temen ula pha brio ban lej pentip shows iem nongstoin usiem ula pha ya ke menteri par hadien ke jing jurep bnia latip bagi tagi brio ki balangat haga kwar utemen kidai ki khon jong ka puri kum ta ki pait ba nongsong snong kilasna no daga ternang harut jong ka wa nakbentaban thangno ya kita ki khon puri ki balayap nado kata kapor la ong ba yagani ke jaka latip no kum ka ternang khon blai ban nado kata kapor ki pai ba ki imsuk imsan bat kam judon ru kano ka jing sniu ne ka jing sha pendik subun ya i Batisi TV ba wan yu kejat entah kene kathan moli ba jongi bat kane ki khot ka ternang khon blei ya ka jing tip jongan dala ya tu khana pateng ya ki temen ki bala temen te ki bala klat no ru te hajing wan yonga hangne ki tu ba kumba arspas ne menswa te kanong moli ba katon hangne hajrong dikili gilum
hatin pat ki don we bru bak teng ba khang te ula jajarmen ula sna ka we ka kwar ka ba he ba bat phap do kha ha ka ne ka wa hatin pat la phap do kha ka ne ka wa man step ula ki lawan ban sei kata ka wa kata ka kwar pat lap pan yap angut ki khun yap kita ki khun jo ka puri kajing jerong jong ki kalongkat ki kena ki bala ar cisnam hatin pat dalam play yang tahan emanat layam te kata ka kampla bala i ula kendit dia kata kunta ula mare urut pa bru melet mare bagi bru na po pis im noston nda kila wan lang kisaki kata ba kila thang hang ne kila bu kila kere kini ki mau ba kila thang bat ki lawan sakila bagi bru na po pis im ban kum kata kasin ba layam no te kun puri te nadu kata ka por dal ayap te kun puri kana ka jaka kila singan kalit kawan namar ba permit ki i ka phalang nyu kana ka wa i kumba tebe torchlight regatin kata pat layap te kun puri imar ka puri ka kenri jaka na sagoi par jaka te kila sukla san kilawan sajan kilawan trewan kata kilawan ban sumar saja kana ka wa kam ni su kila sukumen te ina kata kana jaka nang konblay padon hane po area jo kamoliba pakut jo kana ka wa pentar keti jo kamoliba kun blay kia thu ba kasnyu jong ki na du klik sadu kejat ka jerngam kum usok pailen jerngam hatop snyu uba jerong ba karnyang bat ka karnyang jong tai kena bat ketep snyu u yarengkat tikumta haba man la baslap ka ka deben yo ban bam nya kane jaka te imat kalai puri kalai lewa kawan banja umat ban tabluk ya kane ke jaka ga bala thang hapor la bak porliur ka ga di ban kot ban pinjo akane ke jaka man kapor te wat akane ke snem ba ada bro ka kalajan kot hang ne ba imat ba ka ja umat ladu kapor nda hidu mta kedang nek dang sa kini ki jingle nyam jo ki lelum lewa bat ki ka ka he pha kane kapor ba kile niam kawan tamba kam don kano ga jing ma ga jing masau kane iri jungi don kono gajing hap kibru don kono gajing dusumonya no ki imsuk imsan kibru ki imsan te kane gaja jengiri kolong ke ba singan ke ba kemen don te sujum ba ge ba pendik ke ba penwit wala ki jon gilen keu gile basan re ki aja ga jokal ti ke ba uple ulah tau ni setuna ha kane ga jengi ni imsuk ni imsan ha kane ga tan ngaku mono sosno ga kane ga tan ngasung ngasetuna te ni kini ki mau benar bala te da ki spak teli kane ki dong jongi perkane ka tenang bala thang te kun bleru ha ngi hang neng ye buram umdei bangin ya penjat ada khando jongno ru tongen bu tengkai sa kan mau bal ke mati ubari membaja ai bakene ni setnat te umdei bangin ya penjat ngasu kun tu gumta ngasu kun pap gumta ngasu ai men simlem ne kiwe ba umdei bangin ya penjat ndrei nginya penek pensa kini mau benang mana ka ba ngilek ngilap paman lagi jaka kini mau pernah ke bebun bah gede tan malibat jeng ya kispa teli ki bru gete ki long shwa geman shwa teng tongin penek ni pensa ba ke pateng meru kini ki mau pernah bagila tei nam kimen barim baja